hagan ni ga porpan ngan pen i pat ep daga jing roi English pan ngala da pen i ep haga jing roi khasi pada hagan ni ga jing roi English pat ngan tem suki ba amar haga tu jing roi khasi ngal kham pen i stet tam hagan ni pada jing roi English pat ngan pen i suki ba kum no ban tem kum ba ngala da pen i ep mana anda pla i keti jong pi haban tem sepo hagan ni ga jing roi Kaju jing roi meni ke jing roi khasi ke bong ngalaku jing mut ban bo chu chisu hagan ni aga English but I have decided that to follow Jesus ngantem uju yuki usi uf f o g o a minor sing HP ba I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have bu yai bu bai usi nang dei usi ya dei bantem I have decided to follow Jesus. No turning. Amak nak poi back pan back bus pun do A minor. No turning back pen kelab yang tu si biang. See, though I may wander, I still will follow. Though I may wander, if I still will follow. Ya ibu tu see, ben. Though I may wander, I still will follow. No turning back to A minor. No penkelano. No turning back. The wall behind me. You see, the wall behind me. The cross before me. Penkelano. The wall behind me. The cross before me. See now. Dai put to see the wall behind me, the cross before me. No turning back. A minor. No turning back. Anak tempat kelapan tem come speed. Kamba kani kecing ruah jong pi kan bang amar nga tang si pen ip na taga tao nga shubu ikti jong nga ban ngatem ban ngasange ban ngatem ngasange tao ko play shibon ni kecing pe jong pi pan nga scam pin yo kecing kulang ba kecing pe jong pi pat pin sanang ko play shibon